Ka kenhun search and rescue team ha kasngi palai kilalap najan ka shnong morodola yakamet jong usamla wan prangsnis imli ba na kendang saiden kabalong hadin laisngi ba upenthi nalor ka jingking wa umtreu ba juyatip ka jingking bernihat yakani kamet lalap da uwei ubreu hadin ka jingper harut jong kawa umtreu ka kenhun ki pulit bat SRT kilale shimpi ya kamet bat kilepin kitno sha civil hospital nongpo ban pendep ya kijing don kambaro haswa ban IT sha ki bahaying katkum ka kubor pulit une u samla ulekanthi na jingking bernihat ha ka khat atarik unailar hadin ka jing yahuri hura bat ki para nong di drugs kabalami na ka jing per jingmut ha bayasam ya kapisa bayo na ka jing yadi ya ka mobile tu haba persang ban pet na kajing berngem bersit ki para nong di drugs une usamla ulekanthi na lor kajing king syapok kawa ki polit kila register case halor kani kajing dia bat kajing tokit kadang ya syekmat